Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kasenjok jong ki khat sau tuli ki sang balang ki bahapo ka shatri jong ka Confederation of New Trap Social Organization kalarai ban penjor ya ke jekhi nada ka sarkar jala kampun tri kamno ya ka inline permit hapo ka jala Meghalaya bat ban yai persya ya ka an Citizenship Amendment Bill 2016 ha ka jekran bar kinong pathai khubor ha ka sau trek mentau banai rempang arjar ka khandai hadin balawai ka jelang unang yalam jong ka koso uba Robert June Kharjaren ulayatho bakani ka kanhon kan sapa jingtho biang shau menteri rangba ka jala ukon rat ke sangma ban pen kan mau biang ya ka sarkar halor ka jingdawa ya ka ILP bat ban pen tepru bah ka khandai tarik mentau banai rampang kan sakhot da ka jelang ki darbar trairi ki bakan thop nunduk ki darbar kor darbar raj darbar hima bat ki seng balang beper ban pen klan ya ka jing persya ya ka CAB bat ka jingdawa ya ka ILP nilai erai nak liang kejongi ban pressure ya state government bahkan implement no ya KLP lasai kasngi liang jong ka kusu in sai no da ka jingtho shau CM saki cabinet in sapha kopi ru saki MLA hapo kasi jentia bat kunju ru ya ki parti boker ban supan kan mau kam di su ban ai thamai ri ban supan mau ba kapor kala don kam hadu kata ban pentri kam no ya KLP jadi bersutu sai ka wi kalong ba wat ada ka CEB kam nom long ai ro KLP.com beli kuma pitip sau phulak tam chongki poiwir no tang na po asam kila ban sabe na asam ban ladang indon KLP ni di ka victim jong ta nolor kata kumba PUI na du ban don ha sarkar India ka jing rum ka thlep jongki poiwir poihap kala jalai hadu kata dan pej ha Shillong na baro ki konsensi po Shillong ka badang lat menta ka bompat syakta ha ka inflop lada kadi ka pol kalrai ka jungi ka distang ka mulai tingin nomla su ban ong ba ngiting tang yuta u arkur duna na Bangladesh dan ni kan yokur ki Bangladeshi hanri wat kini ki day to day inflop wat kani ka jingrum kertlep ki baman ka singi kendiat ru kini ki di jigma ya ka jam ru jungi na ta kadau kalong ba KLP la da don kam kam la da ka don ne kam don ka la da ki pas ne kim pas ya ka CEB KLP ka la don kam la da ki pas ka CEB le mlong kran su la da don KLP de ngila poi be chakba jot ko bari ba jam ru tinat kadau ngi ya be chakmat ko bala ya ya ka don bar ba musin ba ka jing dawa ya KLP ka di banang jur ka jing dawa ya ka ILP ka di banang klan yang ni chakmat ila sai ngin ai ka jing tho la singi sajan pasti sejan jong mentau tayo hi ngin sa penlong biang ya ka jing khot ya ki dor barsnong kisim bar kiseng balang bofer ba kum ga jet ru neutral ngi di bandawatang ka wi ka suri ka LP ba khadu ka bangi kwa ban kerjai long ba nadu basdan na ka liang jong ka kan hun ngi dawa ya ka ILP ba kan wana so kan jelas hot ngi pediang ya ka iyo ba ka diskonsil kale ni sukumen bakal diskonsil kawan ra ya kabil hari kajingkwa hi kajongi hi kalong ba kandi hi KLP ke bantrikam minimum hapo kasian je hil bat lada long ke bala ali ha borok wi ga ha borok wi celak hagan ni kasngi na kalyang uba Robert June Kharjaren ula pensaru baka koso kamdan kanu ke jingtmu ban penyang yu kertong uban yakhon ya ke election MP kumbalami nagi katto kat ni ke jingkren ha ke jelang pajba kabalalong hamadan student kabalkhat perlong daga koso ban persya ya ke CAB dangshen ka koso kadi ka kanhon jong kiseng balang bat kan yine kiseng balang bat nginang peteng su ya ka ban long kiseng balang ka ban keren nam ta koso jong pajba ban nginum misim benta hakanu ka jingejit election directly lan indirectly ikan taj mardor ya kata kabar pat kalong ba kumba ki ong ba di ban lumbian ya da dorbar nga ha jing yu ke jongi handai ndala ya thir ta ngi yu ba kadon kam ban peteng ya ke jing ki ban dawa LP kadon kam ban penjur ya ke jing ki ban dawa LP henry kam don kam e ban dalum dorbar man tayo lan man kapor tingin kumbangi ong bangila dabdon lupa ya ka ya ki mat jing ki ya ka bangin sa penlong la skin kong ne skin pa
Ti kita ki jing dawa LP nginang penjur ki jing dawa penaki nam taban penyo ban persya ya kasi ebi nginang penjur ki ladon de ki wi program ki bangin sa penlong ki belong surprise in nature handri kita ki dorbar yang tahi ngim padu i bakal adon kam